Amar ka jingki phalo jong ka jingpang khlam ya ka balatep kum ka COVID khat khandai ne ka coronavirus manta ka sngi ka khat neutrik ulber arjar arpho ka seng neutrep youth council west Khasil district da ka jingsngu khia halor ka te jing nang porstat jong te khunyang jingpang kala let ban ai sisendon da ka jing tho show kledu jong ka district uba tilingwa ban kerpa dia bun pha sange no shwa shipor ka jingwan jong ki Nongwan Jngohkai perthai shaka district kum shi banta ban khanglat na ka jing shakta hau te khunyang Usamla lumlang harsimle Presiden HYC West Khasil District hadin kete kejing ya kendu UDC bat habaya kran bat kinong tho khubor ulong kumshi banta ban yada na kejingwan pur jung te khunyang jingpang kaseng kamban se ban hapha sange no shwai kejingwan jung kinong Jngohkai perthai shaki jaka Jngohkai ki bitanat apo ka district kumjuru bon pha sange no shwa shipor wade ki yau Khappud kum ka yau chalang athiabari bat yau langpi namar bakti ki yau ki de ki jaka ya lumpai ba da ka baya kle jaj benriu kabale se utu khunyang jingpang ula ban 1 point shedu ka district bar ka jelahi barok wei om tangata na kalyang jung tei no nyelam jong ka seng ula kunturu UDC bon boy ki jing maham ki nong de ki jing deng khmut bar ki jing pen khoi kti ki balong kum ki tiar ki bala ban yada ba kim dei ban shim ka bu hakum ka ne ka por ban chudino ite ki tiar ki badan kam ha ka dor ka ba he te ka jing yu ki jong ngi long ba ni khunyang coronavirus dei ba usapret tang nam tagi kena skul rai larang ye keren ya ton rai jangan ni mut kadai na ki bana bar ki bawan ka deka jala ka ni ri ki jongi kom ta na kalian jengi wan ban kerpat na kalian jong disi ka benta ka ban kong kolong ban laj na ni jing sapret jong nyang pang wan ban kerpat ka ban kong kolong ban na kalian jong disi ude ban khang no sisendon ya ki jing wan jong ki wan Jngohkai perthai kam tam anong knum ha lum kelang berkumjur ha mau phandur bar baro ki benta jong west ka zihil mangi hadu menin mo kidang wan ki Nongwan Jngohkai sai la dai mo pandur kunju anong knum kani ki jingwan jing mana bar ka ka wei ka jing perstet ki jing pensapriang ki jing pang kum tan kalian jong ngi la kerpat bade pen sange no mata spor ki ni wan jing Nongwan Jngohkai sai ha kani ka district ka jongi bat kunju ro ka benta ka ba ngi le kren kalong ngi ki yo hapo west sil ki yo ba ya khle lang ki nong di jing di kum ha sha lang kunju ro hayo athiabari bar tumju hayo langpi nakalian jongi la kerpat yo disi gelong ba un khang no shwa sipor kini yo ki badan ham ni po jong uput jong ga west zil khamtam ni yo bodar namar larangi phai khyang jong pang la se corona virus kadai ru lung ba kini yo Khappud te la se kam dai ban phai khmat tang school rai kini ki wei ki benta ban wan rai ya khyang po jong de west ka jongi ka sarkar kadai ban phai khmat ru ba kadai ban su thu shai ba ki banabar kidai ki wei ki lat ki ba peniap ya gari bejai bendu ke jongi dei tang ni khyang ba peniap rai kham tam e sarkar ka man phat kum bangi jowa dawan ka bai ka por pat ka de ban pentri kam ya ka LP la se ka ni jing pentri kam ka LP ka dei ka lat ban ya dai ke jai bendu jongi namar lada kadang kini bar jela kina ngawan tuj ba desi ka nei ka dei ka khlam bam du ka ban sabam du ya ka jai bendu ke jongi kum tangi don kam ya gi lat jing da ka sarkar ni kwa ban ai ka masai show chumun staru bom dei ban sim khia tang ban khang ki school rai ban khang da sisendon ya barok ki tourism ki ban wan ha ga jala ha ga ri ba i ga jongi khna bangin laj tang ni ki jipang ki ba ngiyo i menta bar kum juru khna ba ga ri ba ja ban jongi kan il kum i menta la ka dai ki ni jing deng mas kum juru ya ki ni ki jing pen khui ti ngi kerpat yo disi ba u dei ban sim ya galat ka benta ban ai jing maham ru ya ki ni bro namar le se ki penlong business ya ki ni benta kin sadi ha ka dor ka ba he kin sa kum ta ter kum ta kan wan ra jing ya ka dong ka than ke jongi kum ta nang ke pa de dc bon sim ke jing ke kli nam ta ka ni nang ba ini nong di jing di kin om sim ka bu ya ka e jing don kam ha ka than ke jongi kini ke de ke jing ke ndu jongi phia khublai ne am dc nam ta de ka la de ka por ngi trai na ka le ngi no nam ke le ju ma ta ka la de ka por